Ka Mawmluh Cherra Cement Employee Union, MCCEU, kaba dei ka synjuk ki nongtrei ka karkhana pynmih duh bilat Mawmluh Cherra Cement Limited, MCCL, ka la pynpaw ba kam kwah ban ïakren ïa ki jingtrei kam ka sorkar jylla namar ka jingbym khie im shuh katei ka karkhana pynmih duh bilat, hynrei ka shu ïeh ha ka jingstad ka sorkar ban leh ïa kaba donkam. Haba kren sha ki lad pathai khubor ban pynsngew ïa ki mat jingdawa jong ki na ka sorkar jylla ha ka nohphai sngi ka 16 tarik Nailur 2023, kine ki nongïalam ki la ong ba ka jingthmu pynrung joint venture ha ka MCCL ruh ka dei ka policy ka sorkar bad kaba ki angnud hi ka long ban pynstet ban plie biang ïa ka karkhana. Haba kylli ba ka jingbym don jingmih ka dei ka daw ba ka sorkar jylla kan hap khang khyrdep ïa ka MCCL, ki nongïalam ki la ong ba ki dak ki shin ki la sdang, la slem bha namar ki kor ki bor ki la rim palat. Ka VRS, ka Voluntary Retirement Scheme, ha u snem 2017, ha ka por ka sorkar Congress, ki nongtrei kumba 150 ngut ki la shongthait. Ki don ki nongtrei kiba la trei ha la ki jong ki jong ki snem. Ki don kiba 10 snem, ki don kiba 15 snem, ki don kiba 20 snem, bad kumta ter ter. Bad ki don ki nongtrei lehse kiba la jan dei ki la jong ka por ban retire. Te na ka liang ka sorkar ka la ai ïa katu ka VRS katkum kata ka settlement ha kaba ki la ïakren bad ka union ka barim. Kata ha ka nongïalam ka barim. Te hynrei ngi sngewthuh ba sa shisien ha ka por kaba mynta bad namar katkum ka jingkylla jong ka por, 2017 bad 2023, ka mut ka snem ka la long kaba ïapher bad. Bad katkum ka saiñur ha kane ka juk kaba mynta, lehse haba ngi ong ka VRS, ngim mut ba ka VRS kan long bad kumba long snem bad ka khynnah. Namar lada ngi ngiah, lada ka government ka kren da kata ka joint scheme, lehse na ka liang ki nongtrei kiba plie kiba don hapoh ka service ba ong duna, lehse kin long para ba sngewbha. Te dei na kata ka daw ngi sngewbha haba ngi ong ka golden handshake, lehse ka la long, ka la long reachable ïa ki nongtrei ba kin thaw thymmai ïa la ki jong ki jong party kata ka sngewbha. Kata ka dei ka jingstad shisien. Te hynrei ngi kum ka union haba ngi ïeng hangne ban kren lane ba ngi la share ïa ki problem kiba ngi kum ki nongtrei kawei hi kaba ngi ong ha kata ka union. Ngi shim na ka bynta ka bit ka biang bad ka jingmutdur jong u bor. Ïa kata ka government policy kaba phi kylli shaphang ka JV. Phi dei sngewthuh haduh 2018 kata ki la pynlut. Tad haduh 2030 ruh ka plan ka kham trei kam shuh. Te balei ngi prioritize, ngi buh shakhmat noh mynta ïa kane ka jingkwah jong ngi kane. Kawei ka jingïaid ka plan. Hooid, ka jingsiew ka government ka ïalap, te ka shu ta plan noh. Wat ïa katu ruh kaba dang riat ngi, ïa katu kam shuh ngi ïalap ïa government. Te balei ngi prioritize noh ïa kane? Ba phi tip hi, phi i hi, ka government policy hooid ka shim te la ti ban leh ïa ei ban pynmih ïa ei ban positive. Leh phi ka shim por haduh 5 snem. Te ïa kane ruh, ïa kaba mynta ruh, ïa kata ka JV ka dei kaba ki dang ïakren. Kin dang ïakren. Te sa katno snem kin shim por ban pyntreikam ïa kata. Katba ki nongtrei pat kiba la kut ruh kim ïoh pisa. Kiba sa kut ruh, kiba dang bun kiba sa kut within 1, 2 years. Ki lei kim don hope, kim don future shuh. Te wat ngi kiba dang bun ban trei. Te phi mutdur ma phi, at least ka shim por sa 5 snem jong kane ka government te shu ïa leh. Ka MCCU ka long neutral, ngan point ïa ka plus point, ïa ka minus point jong ka government kaba la dep, ïa kane ka government mynta. Nga la ong, nga appreciate ïa kaei kaba la leh ïa ngi, ka la ai ïa ngi ba ngin survive. Ïa ka plus point jong ka, ka minus point jong ka, nga lah ban thoh hangne namar balei ba kum ki nongtrei ngan ban biang shisien. Kum ki nongtrei ngi dei ka wan ka jong ka government ha kano ka lynti kan shim. Te lada ka pynslem ka long ka jingkyrkhu ïa ngi, te lada ka pynslem ngi te ngi don kata ka solution point. Bad nga kyntu biang sa shisien ba nga kum ong mynne, political will ka mut ïa baroh, ïa baroh. Namar kane ka dei ka asset jong ka jylla baroh kawei. Te ym dei tang ka government ne ka opposition ne kino kino ki individual kiban ïakam trai te. Kin ïa shim lang ïa ka rai te. Ym dei ba ki Kin ïa kdew ïa ka minus ka plus point jong uno juno katba ma ngi pat ngi nang long soh pdung mo, nang long kñia. Ïa kata ma ngi. Kajuh hi ka problem jong ka NCLT kaba dei kamai. Ka MCCL, ka problem jong ka MCCL ka la long hamper ka production jong ka snem, bun snem ba. Ngam pat ji ba kin don ki ban mihkhmat, lada phi ong na ka thaiñ ne ban kren beit ïa ka mat production. Namar nga ong ba ka platform jong ka MCCL kam dei ban long ha surok. Ka platform jong ka MCCL ka dei ban dei beit hapoh Cabinet, lane ka dei ban long Assembly, lane ka dei ban long ka mat, kam dei ban long project. Ka problem kaba la wan, kaba wan jia ïa mynta, naduh snem 2018 tak haduh mynta. Ka mut ka dei kaba la pynïaid ba ka la don ba ka mut ka la don ba ki symbolism. La 10, 15 snem shuwa. Ngim pat ïohi mo ïa kata ka jong nga ban don ki ban tur ha khmat ïa ka mat ka MCC. Te dei na kata ka daw nga sngew mo kumba kren ka General Secretary ba ïa ka mat jong ka MCCL kam dei ka propaganda ban pynlong lynti ïa ki nongtrei lane jong uno uno. Hynrei nga phi kane ka dei ka mat kaba baroh khoit ki dei ban